Kalong ke ai ka basngau tenat bat sngau kemen ban tiap bat ban yo sngau. Bat ka aimin simru yangi ban yo sngau ba ubriu ubalano karta haka karta ka balak handai po artli kisnem udang la ban le shibun ki kam isen ai ban yarap iki badeng. Kani kalaja haka jing jong uwe ubriu uba kerteng umori bogat. Umori bogat ubalak handai po artli kisnem wat la ula dan be haka jing tiapang ka jong u. Henry man kasngi keba pela kalong utanya ki tupia na kabenta ki breu ki bom don ying don sem ki badan ha kanong ba majigan ki yathu ba ulathan hadu palat prahaja teli ki tupia hakikat san teli ki snam wat ha pedeng ga jinglong temen bat kumju a pedeng kamet ka bom don yi ga met ka bakai bekhya pen ban umori ulabu ya kita sekendong ban yo ne ban khmi ya ga jingdon kam jong ki weipan Uyatu bagata ka jingle ka jong u ka wanra e ka jinghon bar ka jing sup ka jing kemen ha ka men siam ka jong u bat ki kentin ki jong u ang I'm going to do this until I go home to the Lord ngan le ya gani hadu bangan da le cheyeng bala uturai bat ka basngau si kalong ulaklat no ha ubenai February ha kasnam arhaja khat pra wat la ki babun ki la yo ban pediang ya ka tupia ka bala than da mau Henry kim tip pat mano ba ay yaki kim tip ru ye ka jinglong jong uta o ba ay haki kim tip ru ye ka jing ay tilut ka jong u ban than ye kita kitupia ya ka por ka jong u wara pedeng ka jing no karta wara pedeng ka jing pang gamen Henry kene ka jingle ka jong umori ka lalong ka jing kerku ye ki babon palang haki tu ki por ki ba yo ye ka jing erap na u ki parlok ba ye abas ngap ye ka khana ka jong u ngiru ngiem mentah ki por ke ba adu kata-kata Henry ka ktin ublai ka hikai yangi bangin bu ya ke jingdon kam jong ki we hakman ban ya ke jingdon kam ki jongi bat bandon ru ka jingmut ka jong uji su kres uji su ula kloi ban ino ya ka buram blai bat shim ya ke jinglong do ban shim ya ka dur jong u kum usyakri bat don ru ya ke jinglong ren ula kloi ru ban ai la ka jing ban yap halor ka ding pna na ka benta ka ba upar khat yangi om yala de ong ka siti uboy chaki Philippi al pra ulale lut na ka benta jongi ban ka benta ka buram jong ublai ubalong ukpa kum ki para bangai uji su kris ulahi kai ban ai tilut yala de na ka benta jongi ka de yangi ru ban penpau ya ka jing ka jong ukris syaki weipan walang yim don shibon ban yarap ye ki breu ki badan kam ki badan saudong jongi Henry ngi dan kam ban pun i bangi dan ye ka jinglong jong usyakri ni de ban yet ye ki lat ki kabu ban wanra ye ka jingla ka jing ka jong ki breu da ki ki baret tam rau Henry ki basaki pat ye ka jing jongi shaki wei kene ka long ka video ka ba ai men sim shibun leng ba umori bagat ka hikai ru yangi kumno bangi nyarap ya ki wei wala ka long ka baret tam Henry ka long ka ba kordor hakmar ublai ru kumjo ublai shiban